The Chief Executive Member of the Khasi Hills Autonomous District Council, TITOS CHYNE, informed the media after a meeting of the Boundary Committee on 29 September 2021 that the Council is preparing maps and all other important documents in support of claims to areas along the border between Assam and Meghalaya that come under the jurisdiction of the Khasi Hills Autonomous District Council. Te kawai ka bangilay keren nakaliang kajungi kum ka district council kalong ba kastan kajungi kum ba lalong kalong very clear ba ngingi yang ba hak territorial rights kabamun ba ngiya hikat kum ka historical version ka bangidan lang ba ki documents ki bangidan lang ba ki map ki bangidan tena takadaw hakani ke komiti ke jongi mentangi lah compile ya ka report kani ka report kamdi tangga mere report nre kaderu ka kenja documents kaderu ka kenja ngalaban ong ka kenja jing pensisya hakalor ka jing kam ke jongi haka bayadai bat ki jaka puta ki bahap po ka jurisdiction jong ka district council kumo fi sotu ngan chu ai lengkot kai ka jurisdiction jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka jurisdiction jong ka district council ni ka long ba ni yang bai halor ka jurisdiction jong ki hima ki jungi jong kita ki Khasi state ki jungi tena ta kadau kumba pisu tu ka state Meghalaya ka wan hadin mo kadang dap san post na man ta kat ba ka district council pat kal awan 1952 tinggi yang baik halo kata kan rim ba ngi pen scam baik uput usam halor ki kot kisla ke bangidan halor ki map ke bangidan te khanang ban penjana shu ikani ka compilation ke jongi dalo bangila deble ngilah bu saya ke jingelang haka fraterik apo nongpo aga bangini kendu ba ki klit nong sosial ki bahab ba ki tu ki jaka ki bede pa ka riboy district aku jinge dei bak jinge kaja khaput bu Assam bat hakakat arterik bat ngindon ka jinge kendu hapo nong stony bat ki klit nong sensia chung ki tu ki snong ki jaka ki bahap hapo ka jinge kaja khaput bat bu Assam ti hadin jokani nginsa compile ya ka final documents ka jungi ka balong legal document bat hadin kata nginse kendu bat state government shwa bakan lej banya kendu bat ka Assam. After the announcement of the candidature of 2 members of the district council to the upcoming by-elections in the state, the CEM of the KHADC offered his best wishes to the 2 MDCs, Panyat Singh Aim and Lamprang Bla, who would be contesting as MLAs of Maurangkeneng and Mauplang constituencies. Kajulong garukom hiba ki MDC tiba ngampat tip ki kita ki arun ye way dengan atip tu ta way dengan empat tip officially te lada kalong manu kajulong garukom ba sisin balalong MDC hang ni kajudan ni kajing sengo kwa kajing mde kajing kwa jong tu la ni kadon kajing kwa jong ki pat ba ru namar ba balalong MDC pat ba ki minti ru banya long tengah sengo ban aiman sim ni yanu lada long manu ru ya aiman sim ni ngikit bok kit wiang ni ba upat ba un ibet ki ba kin syajit kum ki nomi khmat ba kan long gajing kemen yang itu lada ngiyo ki MDC ki balong ru kum ki MDC nama kum balong mentar ngidon ki MDC balong lang kum ki MDC tin rekat bakap kaan keempat khang te kidang lai ban ya le te le sil sya adalah amen ni schedule te ka kansa mi kaan ba u balong MDC unum la banile MLA ba balong MLA ru unum mela banile MDC ka bumut do wele MDC do wele MLA ru kamu hak resign no kuwi